Nga ai khublei ka snam bathymmai ïa phi bad nga ainguh ïa U Blei ngi la poi sha u snem 2025. Te nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa baroh kiba wad ïa ka khmat jong u. Namar dei ka jingwad ka jong ngi ïa U Blei, U Blei ha ki por ba ngi donkam baroh u long ba kloi ban ïarap ïa ngi. Te phi don hangno jaka phi i ïa kane ka video kaba kren sha phi, nga kwah ban kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng jong U Blei, Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To ngin ïa lynti ba u snem 2025 da ka jingai sa ïa U Blei un long u snem ba la kyrkhu shisha ïa ngi. Lehse ha u snem 2024 bad ki snem kiba ha shuwa bad haduh ba kut jong 2024, wat haduh kane ka khyllipmat ruh phi la don ki jingshitom, ki jingpang, ki jingeh, ki jingduk, ki jingkyrduh. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym duh jingkyrmen. Phai ha U Blei uba ngi shakri, U Trai Jisu Khrist, une un ai bor ïa ka jingim ka jong phi. Hapdeng ki thma ka jingim baroh phin ïoh ïa ka jingjop. Lada phi ki kmie kpa, phi pyrkhat mynta dei ka por ban plie skul, ban plie college ïa ki khun, kumno ngan leh? Ki bai skul, ki bai college, ki bai kot. Bad shibun ki jingdonkam ha ïing sem kiba bun. Ka kam ka jam ruh kam long, ka pyrthei ka long ihiran. Hynrei ka Baibl ka kren shai, U Blei jong ngi dei U Jehovah Jireh. Dei U Blei u pyndap donkam jong ngi baroh. Kumba u Paul ha ka shithi jong u sha ki bangeit hapoh Philippi, lynnong ba 4, khat 9, u ong U Blei ba ngi shakri un pyndap ïa ki jingkyrduh jong ngi baroh. Te wat duh jingkyrmen da kawei long ba phi shem ki jingeh, phi shem ki jingjia kiba long ki thma shisha kiba ym lah shuh ban ïathuh ha ki briew. Ai ban duwai shu nang shuh. Te duwai katba phi lah. Theh ruh phi ha U Trai. Kynmaw ba u David u ong kumno? Kum ka rang ba thrang jong um, mynsiem jong nga ka thrang ïa me. Na Salm 42 khat ba nyngkong bad ka dkhot kaba 2. Te phi thrang sha U Blei, U Blei un ym ïehnoh ïa phi. Namar thoh u Paul ruh sha ki bangeit ha Rom, ka lynnong, ha ka shithi jong u sha ki nong Rom kaba 10 dkhot 11, ba shaniah ha U Trai kim ju lah raiñ baroh. U Trai u pdiang lad lynti. Ha ki por suk la ban ka jingkyrduh, la ban ka jingeh, la ban ka jingshitom, ka jingpang, ka jingkhrew. Bad lehse phi la leit ruh sha ki hospital, la dep check up kiei kiei baroh. Ym don jingkyrmen ha ka jingshem, ka jingkyrduh jong phi. Dang ki por suk long marwei kumba U Blei um ïohsngew ruh. Wat ka jingduwai jong phi, wat ka jingduwai ki briew jong U Blei kiba kyrshan ki jingduwai. Hynrei wat sheptieng. Te ki lynti ba U Blei un nang ïalam ka jingim phi, un don ryngkat bad phi, U Blei un ai bor ïa phi. Bad wad ïa ka khmat jong u, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai Jisu. Por por phi donkam, ong Trai Jisu ïarap ïa nga. Nga shitom nga pang, ai ma me ka jingkhia kyrang, nga duk nga kyrduh, nga shitom jynjar, nga biang ka kamai ka jingkyrduh kata ruh. Ïarap ïa nga Trai Jisu, plie lad lynti. Nga ïa phi, un ym ïehnoh U Jisu ïa phi. Te na ka por nga kyrkhu ïa phi shisien pat, te U Blei U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid, U Trai Jisu Khrist. Amen bad amen.